Saya sisi, reaktif benar. So reaktif benar. So 1, 2, 3. 1, 2, 3. We. Kublai na Germany tunai trei banai shakri Rita Jandia Hills Development Society. Ka Christmas ka day ka ayom ka bakar pangi ki Kristan ha ka ba ki kenmau ya ka jingwan long breu Jisu Christ cha kani ka perthai kum kada ka jingle kamen ha kum kani ka ayom sa shi sin pat ka Jandia Hills Development Society rangkat ka jinga trai lang bat ka Kublai Germany ka bala penlong ya ka program Lehkmen Christmas bat ki Khynnah ke bawana ka Longyin ka Baduk. Yakani ka program la penlong ha office rekam jongka Jhds ka badon halumbi sentu mi mentru West Jandia Hills District ha ka apa tari uno opera ahjar apply. Komban supen kan mau baka Jhds rengkat bat ka jinga trai lang bat ka Kublai Germany. Kibala ai jingerap ya ki Khynnah ki badon jingduna ha ka yok ka kot da ka ba pension school a nadu class 1 hadu class 12 bat menta usnem kila don hadu chispat lep sangut ki Khynnah ki ba yok jing menton na kitai ki artali ki seng. Ya ka program ha kani ka singila penya da upa Dennis Kurkalang coordinator ka Jhds ha ka jinga don lang u director ka Jhds u father man bha pakmen nalor ki staff bat ki khot ka Jhds hadin ka jinga lang ka ba langkot la don ru ka jinga ot ki Christmas bat samru ya ki jing ai sngo pha shaki shispa lip sangut ki Khynnah ki bawana ka Longying Baduk ka bakut jong ka program la yo ru ya ki jing right pen bernya da ukai to ba paunam ka jala upa banker kharkongo. And many more.